Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kalong ka ba compare but kam niar bagi Khynnah kin don na ka jong ka dor bar ban ya tai ki mat ki bran kam ha ka em lang ka salang badru ban jit ki nong kit kam ka dor bar Khynnah ki ba ya kit ya ba ha Shnong ha thau hanrai kom gani ka dor bar Khynnah ka don ha ki ka tu ka ni ki Shnong bar kini ki dor bar Khynnah ki trei kam ban hikai ya ka Jingkor dor ka Khuid ka Suba Kum kani ka dor bar Khynnah ka ba dadon laki jong kinong kit kam ka don ha Shnong Mawlatbah ka ba ha blok mau kunro East Khasi Hills district ya kani ka dor bar Khynnah la sedang ha kani ka Shnong ha ka arpu artrek uya yong arajar ka nrio ka thong jo kani ka dor bar Khynnah ka long ban lumlang yi ki Khynnah ha po Shnong ban ya tre lang na ka benta ki ba bun ki mat ki ba tei ya ka em lang ka sa lang kum kani ka dor bar Khynnah ka don ru ha Shnong wa mau len ka bahab ha ju ka than bar kani ka Shnong ka deiru ka balayo pedang ya ka khusnam na ka sarkar pedang khindiat snem menchwa na mar ka jingla ban le Khuid ha po Shnong bar ka jingdon ki Khynnah ki Jingkitkhlieh ban sumar Khuid ya ka Shnong ka dor bar Khynnah ka bu khamat e kumno ban penne e ka Khuid ka Suba ha Shnong ha thau ka puli puthi bat kam ya le kai na lor ka jing yamir jing mot para Khynnah bandan ka jing ya trei lang bat ha ka liang ka Akor ka Burom kum balong ki dor bar Shnong ki baju pen thamai ki nokit kam kum ta ka ni ka dor bar Khynnah ha Shnong Mawlatbah ka la pen thamai ki nokit kam ka bala pen long ha ka la sni ublei ka sau tarik unok pra arajar arpulai lapan thamai ki noket kam ka dor bar Khynnah ki bakan thop yo pen shngan khongjo kum sordar assistant sordar dayumi suting secretary dari shishakshar assistant secretary juban depor kshar riban janai kshar publicity secretary herringson khongjo sport secretary dancel kshar education secretary iban shisha khongjo lambat nyongot ki dukhon Jengah sordar Khynnah pensian lang khongjo bat I asistan sordar I dayumi syuting bat barok kinong itkam ki bangta te lasdang ya kador bar Khynnah haka arku aktarik menai dosau araja kadril bat mentapat kamit sau tarik menai kedua araja kulai nila pentemai ya kinong itkam nai kublai ya gitu ki bala itu ki sordar ya ki sekretari asistan sekretari asistan sordar bagi nang ayusen yang bang nang tresitom bang kin ajimut kam pule hak putih hakam ban ajimut yang para Khynnah syapang na jingla Khuid ka Suba ha ka Shnong tungi besipun na kadang usordar ka Shnong Mawlatbah uba maran suting ulong ba kani ka dor bar Khynnah kalong ka badan kam shisha kam tam e ha ka ba day bat ka Khuid ka Suba ka puli ka puthi nalor ki kam de ka sports kam tam e ka jingya mer jingmut ha ba ye day bat ka Burom ka Akor ha pedang ki para Khynnah